Khublei paralok ïa ka jingïai kyrshan ka jong phi ïa kane ka channel. Mynta ale ngin wan ban ïasngap bad ban peit ïa kawei ka jingjia kaba shisha hapoh jong ka ri China, ha kaba kumno uwei na ki riewshimet u la aiti ïa la ka jong ka jingim bad ïa ka spah tang na ka daw jong ki nongpang cancer. Bad la ai kyrteng ïa kane ka film Dying to Survive. Te ban tip ïa kata ka ngin ym kyrdan channel ka wanrah sha phi ïa kane ka jingïathuhkhana. Te ale paralok ngin peit haduh ban da kut. Bad la kynmaw ba phin leh ïa kiba donkam haba phi peit ïa ka video. Bad ka khana ka ïaid kumne paralok. Hangne la pyni ïa ngi ïa u Cheng uba dei trai ïa kawei ka dukan dawai hapoh ka ri China. Hynrei ka dukan ka jong u ka don hapdeng ka jingma namar da ki bnai mynta ym don shuh uwei ruh uba wan thied. Bad man ka sngi u ju leit ban peit ïa la u jong u kpa hapoh hospital uba don ïa ka jingpang tumor. Bad u Cheng mynta u la dei u rangsaw namar ka lok ka jong u ka la shong noh bad uwei u briew. Namar ka ju ai daw ba um ju lah ban pynbiang ïa ka jingdonkam jong ka. Bad u Cheng u ju pynsngewbha beit ïa la u jong u khun katba la, hynrei ha kawei ka sngi ka lok ka jong u ka la wan ban pan ïa u khun. Namar ka ong ba ki mut ban leit noh sha kawei ka jaka ryngkat bad uta u lok thymmai. U Cheng wat la u duk um kwah pat ba ka lok kan rah ïa u khun. Kumta kum lashai ka sngi u la leit ban ïakynduh ïa u lawyer ban ïakren halor kata namar ba u kwah ban ri hi ïa la u jong u khun. Hynrei uta u lawyer pat u la kren beiñ pynban ïa u Cheng da kaba u ong kumno un ri ïa u khun haba ïa lade ruh um lah ban pynbiang. Bad ka lok ka jong u ruh ka la kren beiñ mar khmat hangta, da u Cheng da ka jingbitar u la shoh ïa ka. Namar kata ka jingleh riewkhlaw ka jong u tang shiphang ki pulit ruh ki la wan kem noh ïa u. Bad u khun um u jong u Cheng ruh uba kyrteng u Chao u dei hi u pulit u la bitar bha ïa u Cheng bad u la maham ruh ïa u ba nangne shakhmat um bit shuh bun dang ktah kti ïa ka para ka jong u. Kum lashai ka sngi pat u trai dukan u la ïalam ïa uwei u briew ba kwah ban ïateh lok bad u Cheng bad ka kyrteng ka jong une u dei u Shawi. U Shawi u tip u Cheng u dei u nongdie dawai, kumta u la ïawer ïa u Cheng ba kin thied noh ïa ki dawai cancer napoh India bad rah sha China ba kin ïoh ha ka dor kaba tad. Namar ka dawai cancer hapoh China ka long kaba rem bha, ka poi haduh 30,000 yuan, katba na India pat ki dang ïoh 2,000 yuan. Katba ki nong China pat ha kane ka snem ki don bun kiba pang cancer, hynrei kim lah pat ban thied ïa kata ka dawai. Bad u la ong ruh u ba lada kane ka business ka ïaid ngin sa ïoh nong bun shah bad ngin sa riewspah ruh. Hynrei kata ka kam ka long kaba be-aiñ ha ka ri China, kumta u tieng ïoh yn sa kem, kumta u la kyntait mardor ïa ka jingtyrwa ka jong u Shawi. Hynrei u Shawi ruh um kwah ban pynbor ïa u bad u la ai lad u Cheng un pyrkhat ïa kata ka kam bad u la shu ïeh ïa u tang u number phone. Kpa jong u pat mynta u la shitom jur bad ka nurse ka la ïohi ïa u ba u la kyllon ha madan. Kumta ki la pyntip wut wut sha u Cheng ba un wan peit ïa u kpa. Bad u doktor u la ïathuh ha u Cheng ba ka jingpang ka jong u kpa jong u mynta ka la nang jur, kumta u donkam noh ban puid noh wut wut, lym kumta u kpa u jong u un sa ïap. Hynrei namar u Cheng um don pisa ban leh ïa kata ka kam, kumta u la kyrpad na u doktor ba un ïarap lem ïa u. Hynrei u doktor um shym la jubab ei ei, hynrei u la ïaid noh. Mynta u Cheng u la khuslai ïa la u jong u kpa ba kumno un leh, namar ba um don pisa, kumta u la kynmaw liak ïa ka jingong ka jong u Shawi ba kin shu shalan tuh noh ïa ki dawai cancer na India sha China khnang ba kin ïoh nong. Hynrei katba u la leit phai sha dukan pat u la shem ba u trai um shah shuh ïa u ban shong, katba um pat pyndep ban siew ïa ka bai dukan kaba dang sah. Hynrei u la pynpait ïa kata ka ïit jong kata ka dukan tang ban ïoh ban leit shim ïa u number jong u Shawi. Bad kum lashai ka sngi u la leit ban ïakynduh ïa u Shawi bad ki la ïakren bha halor kata ka kam. Bad ha kata ka jingïakren ka jong ki, ki la pynurlong ïa kata ka jingthmu. Bad kum lashai mynstep u Cheng u la mih na China ban leit sha India ban ïakynduh ïa uwei u dealer ba kyrteng u Khan. Hynrei namar u Cheng um nang ïa ka ktien phareng, kumta ki la buh da uwei u translator ban ïapynbeit halor ka kam ka jong ki. Bad halor kata ka kam u Cheng u la kdew beit sha ka mat ban ïakren halor ka jingdonkam ïa kita ki dawai cancer. U Khan ha kaba nyngkong um pdiang ïa kata namar u tip ba ki nong China ki long kiba shalak bha. Hynrei namar ka jingkyrpad eh ka jong u Cheng, kumta u la ai lad ïa u ba un rah ïa kita ki dawai 100 tylli. Bad u la ong ruh ha u ba lada u kwah ban ïateh lok u dei ban die bad pynlut ïa kine ki dawai tang hapoh shi bnai, lym kumta un ym ai shuh ïa ki dawai nangne shakhmat. Hadien ba u la ïoh ïa ki dawai mynta u hap ban kit ha ka lieng, lym kumta un ym ïoh lad ban kit, kumta u la bei pisa ïa uta u nongap ha kata ka lieng. Ynda u Shawi u ïohi ba kata ka kam ka la seisoh, u la kmen haduh katta katta. U Cheng pat u la ïathuhkhana shaphang u Khan ba kumno ki la ïateh lok. Bad u la ong ruh ha u Shawi ba u hap ban pynïaid ïew lem ïa kine ki dawai. Kumta ha kawei ka sngi baroh arngut ki la trei shitom ban leit die ïa kita ki dawai. Hynrei ha katei ka sngi uwei ruh um don ba thied ïa kita ki dawai ki jong ki. Hynrei u Shawi liak u la kynmaw ïa kawei ka kynthei kaba ju shad ha ki club. Bad ka kyrteng jong kane ka briew ka dei ka Suhi, bad u khun u jong ka u don ïa ka jingpang cancer. Kumta ki la leit ban ïakynduh ïa ka bad ki la kyrpad ruh ha ka ba kan pynïaid ïew lem lane pyndie lem ïa kita ki dawai. Namar ka Suhi ka don bun ki paralok lane ki longïing kiba mad ïa kane ka jingpang. Sha ka Suhi hadien katto katne taïew ka la wan ban ïakynduh ïa ki ryngkat shi kynhun ki briew kiba dei ki longïing kiba mad ïa kata ka jingpang. Hynrei u Cheng kata ka por u la mut ban die ïa ki dawai ha ka dor kaba 20,000 yuan. Hynrei kine ki briew ki la ud ha khmat jong u ba kata ka dor ka la rem palat namar ba ki dei kiba duk. U Cheng namar u isynei ïa kita ki briew ba ki long kiba duk bad ki la ud ruh ha khmat jong u, kumta u la rai ba un die noh tang ha ka dor kaba 5,000 Yuan. Hynrei u la buh ïa kawei ka jingmut ba ki dei ban ïarap ïa u ban pynïaïew ïa kita ki dawai. U Cheng mynta u lap ba ki dawai ki la lut katba shi bnai pat ym pat dap. Kumta u donkam ban leit ïakynduh biang ïa u Khan ban ïoh kita ki dawai. Hynrei u la shem jingeh namar um nang ïa ka ktien phareng. Hynrei u Shawi u la ai jingmut ïa u ba un leit ban ïakynduh ïa uwei u rangbah niam uba kyrteng u Liu, bad une u nang bha ban kren phareng bad kan jin da bha ruh ba kin pan jingïarap syndon na u ban pynkren. U Liu u dei uba nang bha ïa ka ktien phareng, hynrei u don ruh ïa ka jingpang cancer ha u. Bad u Cheng u la ïathuh ha u ïa kita kiei kiei baroh ban shalan tuh ïa ki dawai na India sha China. Ha kaba nyngkong u Liu u la kyntait ïa kata ka jingtyrwa ka jong u Cheng namar um sngew ïahap kum u rangbah niam ban leh ïa ki kam be-aiñ. Hynrei tad ynda u Cheng u la pynshai ha u ba u leh ïa kita kiei kiei baroh tang ban ïarap ïa kiba duk bad kiba kyrduh. Kumta une u rangbah niam u la pdiang ïa kata ka jingtyrwa ka jong u. Namar ha u Shawi ki don katto katne ki dawai kiba u la buh bha hapoh kali. Hynrei ha kata ka por la wan uwei u nongtuh bad u la shim ïa kita ki dawai, hynrei um shym la nud ban ïaleh ïa u namar ba u don marwei. Ka Shawi pat mynta ynda ka la ïoh ïa kata ka khubor ka la tharai beit ba dei u khynnah na kawei ka dong u kyrteng u Hao. Bad ha kawei ka sngi kine ki arngut ki la kthong ban beh ïa uta u nongtuh. Hynrei mar syn poi ha kata ka jaka ïa kaba u u sah, ki lap ba bun ngut ki briew kiba pang cancer ha kata ka dong kaba u u sah. Katba u Cheng u mut ban knieh noh ïa kita ki dawai na u, hynrei ynda u peit ïa kita ki briew kiba pang cancer ha kata ka jaka ki long tang kiba duk suda. Kumta u la pynphai biang ïa kita ki dawai ba kin pyndonkam bad u la ïawer ruh ïa u Hao ba un ïatreilang bad ki. Bad u la ong ruh ha u lada u ïatreilang ban pynkiew ïa ka business ka jong u nangne shakhmat u la lah ban rah ïa ki dawai na ka bynta ki paralok khlem da siew. U Hao ruh u la kohnguh ïa kata ka jingong ka jong u. Mynta ki sngi bad ki taïew ki la ïaid, kumta u Cheng u la lah ban siew biang ïa kata ka bai dukan bad u trai ruh u la shah biang ïa u ba un shong ha kata ka dukan. Mynta u Liu u la phone ïa u Khan ba un phah biang ïa ki dawai namar ba ki la lut. U Khan ruh namar u kwah ba ka business ka jong u kan kiew, kumta da ka agreement kaba skhem u la ïateh syndon bad ki ban long syndon u permanent supplier na ka bynta kine ki dawai cancer. Bad ynda baroh ki la ïohsngew ïa kata ki la dap da ka jingkmen. Bad mynta ka business ka jong u Cheng ka la ïaid shait shait bad u la ïoh ruh shibun ka pisa bad u lah ruh ban phah sumar ïa la u jong u kpa. Mynta ha police station pat u director jong ki pharmacy u la wan ban ïakynduh ïa ki pulit ba u la suba ba la don ba la shalan tuh ïa ki dawai cancer hapoh jong kane ka ri. Namar u sheptieng ba shisien ka sngi ka company ka jong u kan sa khang tala, kumta u la hukum ïa ki pulit ba ki dei ban kem mardor ïa kum kine ki briew kiba leh be-aiñ. Ki pulit ruh ki la shim khia bha halor kata. U Cheng bad ki paralok pat mynta ki la wan ban ïa enjoy ha kawei ka club ban ïa dih bam sngewbha, celebrate halor kata ka jingseisoh ka business ka jong u. Katba ki dang ïakren hangta, u manager jong kata ka club u la wan ban ong ïa ka Suhi ba kan trei nohel ka jong ka kam namar ka Suhi ka dei ka nongshad hapoh jong ka club. Hynrei u Cheng u la bret ïa ka pisa ha khmat jong u bad u da ong ruh ha u ba u dei ban trei noh ma u ha ka jaka ka jong ka. Kum lashai ka sngi pat u Cheng bad ki paralok katba ki dang ïalehkai khalai, u Liu u la phone ha ki bad u la pyntip ba la don ki dawai cancer kiba la kham tad shuh shuh mynta hapoh jong kane ka jaka. U Cheng mut bad u la leit ban wad jingtip ha kawei ka jaka ba la ai awareness program da uwei u doktor thok ba u kyrteng u Shang. Bad une u la ïathuh ba ka don kawei ka factory napoh Germany kaba la leh isynei na ka bynta ki nong China kiba pang cancer. Ba dei hangta u sa wan die ha ka dor kaba tad kaba dei tang 2000 yuan. Hynrei ki briew kim tip pat ba kine ki dawai ki jong u ki long kiba ma bad kiba ktah ruh ïa ka koit ka khiah. Kumta u Cheng bad ki paralok mynta ki la plan kumno ban pynkut syndon ïa kine ki dawai ki jong une u briew. Hynrei ha kata ka jingïakren ka jong ki, u rangbah niam um shym la don, kumta ki la leit wad ïa u bad ki la shem ha kawei ka jaka katba u dang kren ban ai seminar ïa kita ki briew ha kata ka jaka. Da kaba u la hikai ïa ki briew ba kine ki dawai ki jong u Shang ki long kiba ma haduh katta katta. Ki pulit pat ki la kem noh ïa kata ka jingkren pyrshah ka jong u. Kumta u Cheng bad ki paralok ki la leit ban ïarap ïa u. Hynrei tang khyndiat por ki pulit ruh ki la ïalam noh ïa ki sha thanat. Bad ynda ki la lait na thanat, u Shawi u la ong ïa u Cheng ba un leit kai ha ka ïing ka jong u namar u kwah palat ban pyni ha u ïa u khun uba marwei uba ka lok ka jong u ka dang shu kha. Bad u la ïathuh ruh ha u ba u kwah ïa une u khun ba un san ha ka jingkoit jingkhiah. Bad u la ong ba u kwah ban long u kpa ban pynbit pynbiang ïa la u jong u khun. U Cheng ruh u la sngewthuh ïa ka kamram kum u kpa, kumta u la ai mynsiem ïa u ba un ïaid beit shakhmat ïa ka jinglong kpa ka jong u. U Shawi u la pynithuh ruh ïa la ka jong ka lok ha u bad u la ïawer ruh ïa u ban bam ja miet noh ha ka ïing jong u mynta. Ynda u la leit phai dukan pat u la kyndit ha kaba u Shang u la wan ha ka dukan ka jong u. Bad u Shang u la pan thied ïa ka business ka jong u ha ka dor kaba 2 million yuan. U Cheng halor kata ka jingtyrwa um shym la jubab ei ei. U Shang hashwa ba un leit u la ïeh ïa u number phone ha u bad u la maham ruh ha u ba lada kata ka jingtyrwa kan shah kyntait un sa report ha ki pulit. Bad kum lashai ka sngi u Shang u la phone ha u Cheng, ki pulit kin sa wan ban inspect ïa ka dukan ka jong u. Kumta u Cheng u la ong ha ki paralok ba kin buhrieh noh baroh ïa kita ki dawai. Hynrei donbok ha kata ka sngi ki pulit kim shym la lap ïa kita ki dawai ki jong u, kumta ki la leit noh na kata ka dukan ka jong u. Hynrei u Shang u la phone biang ïa u ba lada um kwah ban shong byndi shi junom u dei ban pdiang ïa ka jingtyrwa ka jong u. Bad ha kawei ka miet katba kine shi paralok ki dang ïashong ïadih ïabam sngewbha ban ïakhawai halor kata ka business ka jong ki, hynrei u Cheng um shym lah ban paw ïa ka jingkmen bad u la leh sngewsih marwei marwei. Bad u la ïathuh ha ki ba ngin hap ban pynkut noh ïa kane ka business. Bad naduh lashai ka sngi ngin hap ban aiti noh ïa kane ka business ha u Shang. Hynrei ki paralok ki jong u pat kim shah, namar ki ong ba lada u leh kumta baroh ki nongpang kim ïoh shuh ban thied ïa ki dawai namar u Shang um sa die ka dor kaba rem. Hynrei u Cheng u la ïathuh ïa ka jingshisha ba um kwah ban shong ha ïing byndi shi junom. Bad un duh noh ruh ïa la u jong u khun tang na ka daw ba u ïarap ïa kiwei. Namar kata ka rai kaba kyndit eh ka jong u, ki paralok ki la sngewsih eh, kumta ki la shu ïaid noh la ka jong ka lynti khlem da kren ei ei shuh ïa u. Hynrei hadien katto katne snem kata ka pisa kaba u Shang u la ai ha u Cheng u la lah ban pynkhie bun shah bad u la seng syndon ïa kawei ka factory. Bad ha kawei ka sngi u la ïakynduh ïa ka lok ka jong u Shawei kaba la wan ïam ha khmat jong u. Bad ka la ïathuh ha u ba u lok jong ka mynta u la don hapdeng ka jingpang kaba jur bha bad ki nongpang cancer ruh. Naduh ba u Shang u la shim ïa ka business na u, kim lah shuh ban thied ïa ki dawai bad mynta bun ba ki la ïap bad kim ïoh shuh ban dih ïa kita ki dawai. Bad ka la ïathuh ruh ha u ba balei u Shawei u la wer ïa u ban thied ïa ki dawai cancer kiba tad, namar ïa lade u don ïa ka jingpang cancer bad mynta ka la dei ka last stage namar um ïoh shuh ban dih ïa ki dawai. Bad ka la kyrpad eh ïa u ba un ïarap khnang khnang ïa ka namar mynta kam lah shuh ban leh kumno kumno ruh. U Cheng mar shu ïoh ïa kata ka khubor, wat u la leit ban jngoh ïa u Shawei. Bad ynda u la ïohi ïa la u jong u paralok ba u la thiah pang, katno u la sngewrem rangbah. Namar mynta u la tei pop ha lade ba kine kiei kiei baroh ki dei na ka jingleh ka jong u. Hynrei tang shiphang por ki nurse ruh ki la wan ha kata ka kamra ban sumar ïa u Shawei. Bad u Cheng u la mih noh na kata ka kamra bad u la sngewsynei ïa la u jong u paralok ha kaba u ïam halor kata ka jingshah sumar. Bad u Cheng mynta u la mut ban sdang biang ïa kata ka kam bad u la leit ban ïakynduh bad u rangbah niam ba un pynkren lem ïa u Khan ban supply biang ïa ki dawai. Hynrei u Liu u la ïathuh ba u Khan um treh shuh ban ïa supply dawai biang bad u. U Shawei pat mynta u la lynga palat ïa kata ka jingpang bad u la khie ha kata ka miet bad u la peit ïa la ka jong ka lok bad ïa u khun bad u la kyrmen ruh u khun jong u un sa heh sa san ha ka jingkoit jingkhiah, ym kum ma u. U Cheng pat mynta da lade u la leit ban mih biang sha India ban ïakynduh ïa u Khan bad u la pan thied ïa baroh ki dawai kiba don ha kata ka store ka jong u Khan. Hynrei ka dor mynta ka la rem bha, hynrei wat la katta ruh um salia, u la thied lut ïa kita ki dawai. Hynrei kata ka jingleh ka jong u ka la dier palat bad ynda u la wan phai sha shnong u shem ba u Shawei u la ïap noh bad u Cheng mynta u la sngewsih kthang. U Cheng mynta um sngewmyntoi shuh ban babe, kumta u la mih noh na kata ka ïing. Hynrei ynda la mih habar pat u la shem ba ki nongpang cancer ki la ïeng na u lain ban ap ïa u. Bad mynta u la ïaid na kyndong kyndong bad um nud shuh ban peit markhmat bad ki namar u la lehraiñ palat. Bad ynda u la poi ha ïing u la babe biang sa shisien bad u la pyrkhat ruh ba jin lada um ïeh ïa kane ka kam paralok jong u um shym jia kumne. Bad ka nang mih ki sngi u la sngewrem palat namar u la kynnoh ruh ïa lade ba u dei u khwan myntoi. Katba ki paralok ki jong u pat ki im bad ki ïap ha ka jingkordit namar ka mynsiem ka jong u mynta ka la lynga palat. Sa shisien u la leit ban ïuh kjat biang sha India bad u la ïathuh ha u Khan ïa ka jingshem jingeh jong ki nong China halor ban ïaleh ïa kane ka jingpang. Kumta u la kyrpad biang na u ba un pynhiar lem ïa ka dor khnang ba kiba duk kin ïoh ban thied ïa kita ki dawai. U Khan ruh u la sngewsynei ïa kata bad u la kohnguh ïa kata ka jingong ka jong u. U Cheng mynta u la leit ban ïawer biang ïa u Hau ban trei biang ïa ka kam kaba mynshuwa. Hynrei u Hau u la ïaid noh la ka jong ka lynti bad um shym la kren ei ei ha u. U Cheng ban leh marwei ïa kane ka kam ka long kaba eh, kumta u la wan ban kyrpad ïa ki nongtrei jong ka factory ka jong u. Bad bun na ki nongtrei ki jong u ki dei kiba la koit na ka jingpang cancer kaba mynshuwa. Bad u la ong ha ki ba kin pyndie lem ha ka dor kaba 500 yuan wat lada u la thied ha ka dor kaba 2000 yuan. Bad u la bthah ruh ha ka manager ka jong u ba ïa kata ka 1500 un pynmih noh na ka jingïohnong jong kane ka factory. Bad kum lashai ka sngi baroh ki nongtrei ki la sdang ban thep ïa kita ki dawai bad u Hau ruh u la wan ban ïarap ïa kata ka kam ka jong ki. U Cheng haba u ïohi ïa kata katno u dap da ka jingkmen. Mynta ha police station pat ki la wad ïa ka tynrai ba mano ba la leh ïa kane ka kam ban shalan tuh bad wan die tad ïa ki dawai cancer hapoh jong kane ka ri. U Chau uba dei u khun um jong u Cheng u la ong, ban tharai ïa ka dukan ka jong u Cheng ruh kam don jingmut shuh namar mynta la slem u la khang bad um shym la plie shuh. Bad u la ong ha ki para pulit ba dei hi u briew uba thymmai uba la leh ïa kane ka kam. Bad u heh pulit mynta u la ai por ïa ki langrut ki jong u tang hapoh 15 sngi ba kin pynïoh ïa une u dealer uba leh ïa kane ka kam. Hynrei wat lada ki pulit ki la ïoh kem ïa katto katne ki nongthied ïa kita ki dawai, ynda ki la kylli ïa ka kyrteng jong u supplier, ym don uwei ruh uba kren lane uba phla. Hynrei tang kawei ka tymmen ka la ïam ha khmat jong u Chau da kaba ka la kyrpad ha u ba wat lada une u briew uba die ki dawai u la pynkheiñ ïa ka aiñ, hynrei u la pyrkhat na ka bynta ka jong ngi kiba duk. Namar baroh shi katta ka da ong lada ngi thied ki dawai cancer, hap die lut bad ïing bad sem bad ïa baroh ki jingdon jingem namar ki rem palat. Bad ka da pynpaw ruh ïa ka jingïaroh ha khmat jong u Chau ïa uto u briew uba die kine ki dawai. Namar ka ong lada ym dei na u, baroh ki nongpang cancer ha kane ka jaka ki la ïap lut. Mynta u Chau u la pyrkhat marwei, wat lada une u briew uba supply kine ki dawai u la pynkheiñ ïa ka aiñ, hynrei u dei pat u briew uba bha. Hynrei kum u briew uba bat ïa u lakam jong ka aiñ, u hap hi ban pyndep ïa ka kamram katkum ka aiñ. U Cheng pat mynta katba u mut ban leit noh sha ïing, hynrei u Chang pat u la wan ban byrngem bad pyntieng ïa u hangta. Hynrei u Cheng u la ai ïa u shibun ka pisa bad u la ong ruh ha u ba un ym ïathuh ha ki pulit namar u la leh ïa kine kiei kiei baroh khnang ba u duk u suk un ïoh ban thied bad mynta um kheiñ shuh wat lada ka factory ka jong u kan duh nong. Hynrei shuwa ba un leit noh u Cheng u la ong ha u, ym don da kiwei kiwei ki jingpang kiban kham ma ban ïa ka jingduk. U da ïathuh ruh ha u, pyrshang katba phi pyrshang, hynrei shisien ka sngi kan wan beit ban lynshop ïa ngi. Bad mar shu ïoh ïa kata ka pisa u la leit sah na kawei ka hotel sha kawei ka hotel bad u la enjoy ruh da kata ka pisa kaba u Cheng u la ai ha u. Namar u Cheng u dei u briew u bym nang ban tyngkai ïa ka pisa. Bad ngi tharai dei na kane ka daw ba ka dukan ka jong u kan sa poi ha ka jingkhang duh khang dam. Hynrei ha kata ka miet ki pulit ruh ki la kthong ban kem ïa u. Wat lada u Cheng u la pyrshang ban phet na ki, hynrei ha kaba khadduh ki pulit ki la ïoh ban kem ïa u bad ki la rah sha thanat ban tohkit. Hynrei u Cheng ruh u la kohnguh ïa ka jingong ka jong u Cheng bad u la leh kum u bym bna ei ei halor kata ka kam. Namar na baroh ki briew kiba u Cheng u la ïoh kem, ym don uwei ruh uba ïathuh ba mano ba la supply ïa kita ki dawai. Kumta u la check ïa kita ki slip dawai bad u la lap ba ka don ka fingerprint ka jong u Cheng. Kumta u la leit ban ïakynduh ïa u Cheng ban ïakren. Bad ha ka factory ka jong u, u shem ba bun na kita ki nongtrei ki dei ki nongpang cancer. Hynrei u Cheng ruh um shym la pyni kano kano ka dak jong ka jingtieng ba dei ma u ba supply kita ki dawai. Hynrei u la ong pynban ha u, leh aïu ban die kita ki dawai ha ka dor kaba tad, haba tang ka jingïohnong jong ka company ruh ym lah ban bam ïa ka pisa. Bad kane ka la pynlong ïa u Cheng ba un ngeit. U Hao pat mynta namar ba ka jinglong ka jong u ka la kylla na dong sha dong, kumta u la khie lyndum noh ïa la jong u shñiuh. Bad u Cheng ha kaba nyngkong u mut ban beiñ, hynrei um kwah ban pynsngewsih ïa u, kumta u la ïaroh ïa u ïa ka jingleh ka jong u kumne. Mynta pat u Hao u dang thep ïa ki dawai ha ka kali, katba u Cheng pat u dang don hapoh toilet. Hynrei u Hao mynta u la ïohi ïa ki pulit ba ki wan pyrshah ha kata ka jaka ba don ma ki, kumta u la khang noh ïa u Cheng ha kata ka toilet. Namar u tip ba kine ki pulit ki mut ban wan kem ïa u, kumta ban pyllait im ïa la jong u paralok, u la ïeh noh ïa u hangta bad u la ñiah noh ïa kata ka kali na kata ka jaka. Hynrei bapli kata ka jingleh ka jong u ka poi pynban sha ka jingsngewsih namar u la ïa accident bad kawei ka trok. Wat la u Cheng kum u pulit u la pynrah wut wut ïa u sha hospital, hynrei ka por ka la dier. Namar mynta u Hao u la khlad noh na kane ka pyrthei. Bad halor kane ka jingïap ka jong u Hao, u Cheng u la bitar bad u la kynnoh ïa u kynum u jong u ba dei na ka daw ka jong u. Bad u la pyrshang ruh ban ktah kti ïa u, hynrei ki briew kiba don hangta ki la pynsangeh ïa kata ka jingïakajia. Bad ynda u la poi ha ïing u la pait ka mynsiem bad u la ïam kthang namar u la kynmaw ïa ki por kiba la leit noh, nalor ba u Shawi ruh u la ïap. Mynta sa uwei u paralok u la duh noh, kumta u la ïam kthang khlem lah ban set ïa ki ummat. U Cheng pat mynta u la pyrkhat arsien ban trei biang ïa kane ka kam pulit bad u la mut ban resign noh ha kata ka por. Namar lada u phai sha kita kiba pang cancer katno u isynei. Bad haba u kynmaw ïa ka jingïap ka jong u Hao u la tei pop ha lade. Katba ha India pat mynta ka sorkar ka la phah khang noh ïa ka factory shna dawai ka jong u Khan. Namar u la die tad palat ïa kita ki dawai. Namar phi tip paralok, India ka dei ka pharmacy kaba heh tam ha ka pyrthei baroh kawei. Kumta kane ka jingleh ka jong u Khan kan wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw ha ka ri baroh kawei. U Cheng mar shu ïoh jingtip ïa kata u la ong ha u rangbah niam ba un phone ïa u Khan ba un phah lut noh ha u ïa kita ki dawai kiba dang don ha ka stock ka jong u. Kam pher wat la ka dor ka kham rem ruh. Namar u Cheng mynta u la kheiñ duh, um kheiñ shuh wat lada ka jingim jong u kan poi haduh ba un sa kylla kum u nongkhrong. Bad u la ong ha ka Suhi ba kan pyntip sha baroh kito kiba donkam ïa ka dawai cancer ba mynta lei ka dor ka la kham tad shuh shuh. Bad u la bthah ruh ha ka ba kan pynbna paidbah beit ïa kane, kam pher wat lada ki pulit kin sa lap bad kin sa kem ïa u. Hadien katto katne sngi pat u Cheng u la sngewthuh ba ki pulit kin sa wan kem beit ïa u ha kawei ka sngi. Kumta u la leit ban ïakynduh ïa u khun jong u ban leit kren khadduh ïa u. Bad u la bthah ruh halor jong u khun ba ïa mynta u dei ban sah noh bad la ka jong ka kmie. Bad u Cheng mynta u la hap ban pynhun la ka pynhun ïa la ka jong ka mynsiem wat la um ïakynduh shuh ïa la jong u khun. Bad ha kata hi ka miet ki pulit ki la wan kem noh ïa u bad kum lashai ki la rah noh ïa u sha ka ïing bishar. Paralok ki jong u Cheng ruh ki la wan synran lang ïa u ha kata ka ïing bishar. Bad mynta ka ïing bishar ka la shem ïa ka rai ban set ïa u haduh 3 snem halor ki kam be-aiñ ki jong u. Bad hashwa ba un leit sha byndi u la bthah ïa la jong u kynum ba lashai lashisngi lada u khun jong u u kylli ba balei la shah set byndi ïa u, u dei ban ïathuh namar ba u la leh na ka bynta ki kam kiba bha ha ka imlang sahlang, hynrei ym ïa kaba sniew. Bad ynda ki pulit ki la kit noh ïa u ha ka kali, baroh na kita ki nongpang kiba la ïoh ïa ka jingïarap na u ki la wan ïeng da u lain harud jong kata ka surok kum ka dak ban ai khublei ïa u. Namar ha khmat jong ki ym dei ki minister sorkar lane ki doktor lane kiwei kiwei, hynrei dei ma u uba la pyllait im ïa ki na kata ka jingpang. Bad kim kheiñ ïa u kum u nongpynkheiñ aiñ, hynrei ki kheiñ ïa u kum u briew uba la leh na ka bynta kaba bha bad kaba bha tam. Bad naduh kane ka por ka sorkar China ruh ka la hap shim ïa ka jingkitkhlieh ïa kito kiba mad ïa ka jingpang cancer. Namar ki kompani hapoh jong kane ka ri ki la shim kabu palat ha kaba ïadei bad ki dawai cancer. Bad ka khana ruh paralok ka la kut hi noh hangne, te ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video. Kynmaw ba phin like kumba nga ju ong. Khublei shibun.